Ka jingpule na ka kitab umika, kalanong ka bahenrio ka record iway hadu saw, bad henrio hadu pra. To sha skor, ya ka jing ay daw utray persya ka Israel. To yeng ko try, bad to pen inya, bakin yeng sakhi kilumba. To kilum rin kin snap ayu meong, mabhi kilumba, mabhi kinong rim bom chuko jong kaperthe, to sha skor ya ka jing ay daw utray. Utray udon daw persya ki ba jungu, but unya side niya bad ka Israel. Utray uong, ko bad ben riu jonga, ayu siya ngalale yapi. Da kumno siya ngalaban kya yapi. Hayatu se yanga. Ngalawan yalam yapi na ijem. Ngalabilat yapi na gajinglong raw. Ngalapha ya u Moses ya u Aaron bad ya ka Miriam ban yalam yapi. Nganditra ayu ha utray u Blei ka beneng haba nga wan ban mane yau. Hato ngan wanra da ki khun masi ki baken saitam banthang kum ka jintarwa hau. Uns ngobha ma utray lada ngan wanra hau bun hajar ki langshin rang neda ki wa umnyang olive ki batuit klemkon. Hato ngan terwa hau ya ukhun prangsngi jonga na kabenta ki pap jonga ya uso kamet jonga na kabenta kapap kametsim jonga. Kokhun benriu utray ulayatu hapi ka ei kababha kaba upan napi kadei kane to le ya kabadei to iit klem dapon but to ko ngu da kajings ngo red ya ublei jongpi ka ktien jong utray kasam san po karkhod san hadu henrio pra hadu khendai khat henrio hadu khat henyo arpuwei bat arpulai Yalum hakmat jonga uong ya ki pa jonga ki ba la yate jutang ban nga da gajin knya ai ki beneng kin ben bana bau Blei ulong ubahok bau Blei hi unlong unong bishar ngampen rem yapi namar ki jinknya jongpi ki jinknya thang jongpi shilender hakmat jonga ngampan masi kertong nasem jongpi ne ki langrod na ki kenhun jongpi ha ki rius new pade ublei uong pidon hok ayu ban spell ye ki hukum jonga ne ban kren shaphang ka jutang jonga phi ki ba isi ya ka an jonga phi ki ba kendat shadin ya ki ktien jonga ya ki ne ki kam phela le bat nga ngan shus ngap jar phi tharai bangalong kum maphi Menta te nga ken hiet pan nga penrem yapi ka jinknya ayu ka pendon purom yanga pat ngan pen I ya ka jingpen im ublei yaki babha ka gospel kat kum u Matthew bukhuit kelenong ka bakhat ar ka record lai phupra hadu sau pu ar kato ka ningut ki start ain bat ki pharisi kila kem ktien ko nong hikai kila ong ikwa yo I kadak name Ujisu ulapai ktien. Ki briu menta ki basniu bat klem Blei shisha. Pipan kadak nanga. Un aidak laitang kadak jong unong yetu lupa jona. Kumba ujona ulasa laisngi laimit ha kakpo kahe. Kumta ru ukun ubriu unsa laisngi laimit hapo kakendo. Ha ka jing bishar kinong Nineveh kin yeng ban mudoi yapi namar kila kabamod ha ka jingyala ujona henry hangni pidon uwei ubakam kraw ban ya ujona ha ka jing bishar kasim na shathi kan yeng ban mudoi yapi namar ba kalawan na chngai ba pansngap ya ka jing start u Solomon Henry hangni don uwei pad bapalat ya u Solomon ka gospel jong utray